hadin baka isi kejungi la shimti kene ka isi kejungi na poka des council nagaliang ga junga komu CM wadi ro ko na pedang badi pai kene ka establishment te kamani kong ka sinjang kamani kong ka bangila kolong bangila thau ni kong ka committee on administrative streamlining di kene committee kalau mat tumbai tunti ya ka kam trajam po office jun council baru ana chudong te ami ki issue halor ka jing tung ye kene ki supply ngot ki staff hang ya po des council jungi bad hakata ka meeting kamani kong ami kum kata te ne kaliang jungi ngila stang man budin chu bad ong epim de ka bangi rai shi sin rai na ar sin rai hari suddenly ka meeting ka bangi la shang ban perkhat karpang ha ka badai pakata kar kom thungkam ya ki supply ngot ki bar trayang ni po dis council te kita ki supply ngot kidai ki khalai ngot de ki barung ki batung fresh ki fresh appointee bai khalai ngot but life ngot kidai ki regularize ki casual te hadin bangila bishar hakni ka committee ka bangila ya shong tingila lap pala ma ka jing bishar jungi bakani ka jingthung ki kadai ka bakhan sanction ni ka post tukum tangila shim ka rai ka bakhadu na kani bangila pentip ka recommendation na kali ka committee ka pentip ka isi ka bagala shong panak leng isi ka shim ka rai bangin yakini ki khalai ngot ki bastung fresh ila discontinue ka service chungki padya kita ki life ngot pat ki badi ki casual ki bala regularize ki ni discontinue ki kom ki regularize service hendring ai lak pat ki bakila ben peteng biang yo kom ki casual te kasyong haki laki pedang ni kata ka jumlah tribiang ki mo casual ki ngim la le tan ye ki pada day wala den ka sesang post ngatai kanum mi ikom kata ki issue apa ka committee ki jungi pi kini ki jung thung ye ki ni ki don ki ba la thung ye ki neduk ki nai neduk ki macam system hi markadan kan ni ka kom thung ki dan atli ka benta koi ka benta ka ki thung lamba kan ni ka SD ki ba ra house nai Julai ba ka wei pa udan Desember dikata ke jung thong juki kuthop lang ni ki khalai ngot pat ki na ki lai khongot ki post ki jong ki de ki post enforcement constable process server pion mali ki pion cleaner change man kum kita tar pi ki contractual baro hang ni responsible ki dan had do ya kan drop tam nyo pudunai ke jing sew ki ni ki contractual hang ni office ya na ka administrative service ka bi yo lamba ka daga 5% na ka administrative charge ka bi scheme taga mo isip. Kamu kini contractual kish kat kumukardan ka scheme ka pangiyo nila kita.